ngin ïohi ïa phi ha ka MDA 1. Ha ka MDA 1 phi ïohi ïa u Chief Minister u leh kumba u leh mynta. Ha? Dei tang ha ka MDA 2. Balei? Ka jingïapher ka long tang kane. Balei ki sdang ban leh rit mynta? Ym dei ha ka MDA 1. Ha ka MDA 1 kim leh kumne namar balei? Ha ka MDA 1 kam don ka VPP. Bad mynta pat balei ki leh rit kynsan? Namar ba ka don ka Voice of the People Party. Ki ong ani peit u paidbah u ban syndah syndah bad ka VPP. Dei namar kata ngi ruh ngi hap ban leh, ban leh ruh, ban pynbieit, ban tuh noh ïa ka jingïeit kaba u paidbah u don ïa ka Voice of the People Party. Dei namar kata ngi ruh ngin ïa niam lang, ngin ïa hiar lang hapoh surok, ngin ïa hiar lang sha ïew. Khnang ba ngi ïoh ban tuh ïa ka jingïeit ka jong u paidbah. Mo, khnang ba ngi ïoh ban tuh ïa ka jingïeit ka jong u paidbah. Ka Voice of the People Party bad ïa lade shimet nga ong. Nga kynmaw ka jingïaid lynti ka jong nga hapoh Mawlai ha ka por jong ka campaign. Ynda la kut ka campaign kumba 10 shiteng 11 baje, haba nga leit phai sha ïing, nga ju ïaid lyngba jong ka shnong kaba nga heh nga san. Bad ha kata ka shnong kaba nga heh nga san, ki ju plie dukan haduh kumba 12, 12 shiteng teng teng haduh 1 baje mynmiet. Bad nga leh kumno, ynda la dep ka campaign nga ïaid lynti nangta nga ju hiar. Kumba nga ju hiar, nga ju rung, nga ju kren ïa kita ki paralok. Hynrei ka por election, kita ki paralok ki jong nga ki kren kai nga, ki ong mo, o mynta te phi dang hiar, phi dang shong, phi dang wan kren ïa ngi, phi dang shong kai bad ngi hapoh dukan, hapoh ki surok. Bad ynda la shai phi la long MLA, mo, ngin ym ïohi shuh ïa phi. Te nga la pyrshang mynta ki ong em, mo, kata kan ym jia bad nga, kan ym jia bad ngi ka Voice of the People Party. Hynrei haba haduh nga ong ïa ki tang kane kawei. Lada phi kwah ban tip to trei shitom, pynjop ïa nga, te ngin sa tip. Mo, nga long kumno. Hynrei ngan shu ïa nga, nga long kumba ju long. Mo, kylli ki nong Mawlai, haduh mynta. Mo, kumba nga ju long, ngam don ka jingkylla ba kata ka dei ba nga kwah, bad ka dei kata ka nongrim jong ka Voice of the People Party. Ym dei ba shu leh jubor. Namar ba pynbor mano mano. Ka dei hapoh ka jinglong ka jong ngi ba ngi long kumta bad ngin ïai long kumta. Ka dei ka party. Khamtam na ka liang jong ka NPP kan pyrshang ha kine ki ar snem, nga ong ïa phi. Kan ym dei shuh ka jingpynbieit shisien 5 snem. Hynrei kine ki ar snem ki ban sah ba mynta u snem 2027, 27 haduh 28, kin pyrshang ban pynbieit ïa u paidbah. Bad nga ngeit skhem ba u paidbah kylleng ka ri u ïohi. Nga tip skhem ba u paidbah ha kylleng ka ri u long u paidbah uba stad. Kumba nga shaniah u paidbah nong Mawlai, u paidbah nong Mawlai u long uba stad. Bad nga markylliang ba u paidbah kylleng ka ri u long uba stad. Ym da donkam eh ban hikai, ym da donkam eh ban shah pynbieit ha kita ki nongpynbieit. Hynrei u paidbah nga ngeit skhem un kyrteng dien ha ka jingïaid lynti jong ka MDA. Mo, la ka long 1, 2. Ka la synshar ïa ka jylla ka jong ngi mynta la kumba tang 9 snem. Ka la synshar ka MDA. Ngan trai kyrteng dien paidbah naduh ba sdang haduh mynta ka jingïaid lynti ka jong ki bad sa pyrshang ban peit nangne shakhmat haduh 2028, phin sa ïohi big difference ba kane ka party. Bad phin sngewthuh ba ka dei ka por ïa ki ban pynbieit ïa u paidbah. Namar ki la tieng, ki la tieng. Namar ki sngewthuh ba u 2028 kan long kaba jot. Bad nga da kwah bad ngam artatien, mo, ba ka por ka la dei ba ngin pynshong ïa u Prah ha kane ka jylla ka jong nga bad ka jong phi. Ngin trei shitom bad ngi pan ka jingkyrshan ka jong phi ha kane ka por kumta. Ngi wan khmat jong phi, hooid, ka long kaei kaei kaba sngewtynnat ba ha kane ka sngi, ha ka 4 tarik u June 2026, ngi don ha kane ka shnong kaba ïeit ka jong phi. Sngewtynnat ïa u samla mynne ba dep ban pynkynmaw ha ngi, ïa kane ka lad ka kabu ban ong ba ngin ai ïa ka jingkyrshan kaba radbah ka jong ngi na ka bynta kane ka MP election kaban sa long shen shiteng samoi. Ngin ym kynriah, ngin ym kynriah na ka nongrim jong ka Voice of the People Party. Ngin dang ïaineh namar ka VPP, kynmaw. Ha kine ki sngi ka don ka jingïanujor, mo, ïanujor ïa ka VPP bad ka NPP, mo. O, ka VPP ka la leh aïu? Mo, don u PWD minister u ong to, katno tylli ki surok ba kita ki MLA jong ka VPP ki la shna. Don ruh ba pyrshang ban ïa u, o, kaei kaba Bah Ardent u la leh, pyrshang ban ïanujor bad u Conrad Sangma. Nga ong lada phi kwah ban ïanujor ïa ka VPP bad ka NPP, lada phi kwah ban ïanujor ïa u Bah Ardent bad u Conrad Sangma, sa ïanujor hadien jong u 2028, hadien ba u paidbah u la pynshong ïa u Prah hangne hapoh ka jylla ka jong ngi. Hangta phi la dei hok ban ïanujor. Mynta phi ïanujor ïa u Bah Ardent bad u Conrad Sangma, phi la hap ïa ker lypa shaduh te. Ïanujor uno bad u Conrad Sangma? Conrad Sangma u dei u Chief Minister jong ka jylla. Ym dei tang Chief Minister, u dei u Chief Minister uba nyngkong lada ngam bakla. U dei u Chief Minister uba nyngkong, uba bat bad Chief Minister, uba bat bad Finance Minister. Ha ki por ba mynshuwa ngam pat ju ïohi ba u Chief Minister un bat ïa ka Finance Department. Dei tang u Chief Minister ba bat bad Chief Minister bad Finance, ba bat ïa ka pla tyngka. Mo, wat u Prime Minister Modi Prime Minister jong ka ri India ruh um pat bat ïa ka Finance Ministry. Ma u sngewthuh. Ma u sngewthuh. Hynrei u Chief Minister jong ngi u bat bad Chief Minister u bat bad Finance. Baroh ka pisa ka shong ha kti ka jong u. Ha kine ki sngi nga pynkynmaw ïa u paidbah. Namar teng teng ba bun paidbah um tip. Nga ong ngin ïakren ïa u Conrad Sangma, ngin nujor ïa Bah Ardent bad u Conrad Sangma. Ngin nujor ïa ka VPP bad ka NPP. Ong kam lah ban long. Namar balei u Conrad Sangma kum u Finance Minister ka budget baroh kawei ka shong kti ka jong u. Mo, da ki hajar bad ki phew hajar klur ka shong kti ka jong u. Hynrei kata ong nai kren ïa kata ka budget ïa kata ka pisa kaba da ki phew klur. Ong nai kren tang ïa kawei shuwa ka skim kaba la shna kyrpang tang na ka bynta u Chief Minister, na ka bynta ka pla ka jong u. Mo, ba kata ka dei kata kaba ngi ong ka CMSDF. Kane CMSDF ba sdang ha ka por jong u Mukul Sangma, ha ka por jong u Mukul Sangma ka dei 15 klur. Mo, CMSDF kaba shong beit ha u Chief Minister. Ba kum ki MLA, ki local MLA, ki don ka bhah 10 lak. 10 lak ban send ki proposal. Ino ino ki kam pynroi hapoh shnong, hapoh ka constituency, 10 lak ki don ïa ka bhah. Mynta kata ka 15 klur ka la poi sha ka 60 klur. Ba ka la poi sha ka 60 klur, katba ka bhah ka jong ngi ki MLA dang sah sah 10 klur, 10 lak. Dei kaba bun ka pisa ka bun da ki katno, ani, sa kane ba phi paidbah mo. Jan baroh 60 klur ka shong beit hapoh ka pla jong u Conrad Sangma, katba u mon, katba u leh. Dei ma kata ka daw ba wan sha Mawlai, ïa pan ki paralok ki jong u, ai ban leh kumta, u shu ai beit nangto, ai ban leh kumta, u shu ai beit kumto. Te nga ong ngin ïa nujor u Conrad Sangma bad u Bah Ardent. Kam hap, mo. Lada ngi kwah ban ïa nujor, nga ong ïa kita kiba kwah ban nujor, nga ong ngin sa nujor lada ka VPP ka la synshar hapoh ka jylla ka jong ngi. Sa wan kylli kata ka por, mo. Katno tylli ki surok ka VPP ka la shna, mo. Katno kiei ki kam jong ka VPP, hynrei ba phin ong ban kren noh naduh mynta kam ïahap. Ka VPP bad ka NPP lane u Conrad Sangma bad u President Rangbah jong ngi. Te kita kiei kiba nga kwah ban pynshai ha kane ka por mynta. Te ngi sa ai ka tribute ïa i Dr. Ricky A J Syngkon, bad kan dei ruh pat kaban pyneh daw, pyneh rngiew ïa ka VPP na ka bynta u 2028. Bad shuwa ba ngin leit thep ïa ka vote pat, ngin pyneh daw mynta hangne hapoh madan da kaba ngi ïa pyrta eh daw lang baroh ïa ka shap jong ka Voice of the People Party kaba dei u Prah. Te nga ïawer, mo, naduh mynne lehse ka kham suk ban shong shato sha lum. Te ha kane ka por kumta nga ïawer lang ïa ki baroh lada ki dei ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party. Ale ngin ïa wan lang shane shapoh madan, kita kiba shong shatei ruh, mo, ki longkmie, ki samla kiba don, kat kiba don. Ale ngin ïa wan lang hangne, ngin ïa pyrta eh daw lang, kyrpad ïa ki kiba shong shane ruh, mo. Ngin ïa wan lang hangne, khmat khnang ba kan long kaba itynnad, ka sur ruh kan long kawei kaba jam. Ngin ïa pyrta lang, ngin ïa pyrta eh daw ïa u Prah. Lai sien lai wat ne por kumta. Leh, ïawer. Ale ngin nang ap ïa phi leh, ngin ïa pyrta eh daw ïa u Prah ne por kumta. Nga shu ong ïa kawei. Lada phi pynsnoh bad ka Voice of the People Party, ka VPP kan ym pynlehraiñ ïa phi lano lano ruh. Mo? Lada phi wan rum, phi kyrshan ïa ka Voice of the People Party, ka VPP kan ym ong. Mo? La wan bad ka VPP, ïa trei VPP kan ym ong, ka VPP la poi kan ym ong. Eh, katno lak ni. Me donkam, mo, to shnong jong me ban leit ban sam pisa, ka VPP kan ym ong ta. Mo? La ka nongrim kaba skhem. Ngin pynsngewthuh ïa ki paidbah. Ale, ka jingkitkhlieh. Mo, kynmaw ma nga bad phi, ka jong ngi ka dei kat sha bneng. Nga ong la ka shi vote ka jong nga bad ka jong phi ka rai tang ïa nga shibit. Ym lei lei leh kaba mon. Phi jied tad kumba ong mynne mo. Lehse ne shnong jong phi 500, 1500, tad ïa ka vote ka jong phi. Lada ka rai tang ïa nga, tang ïa nga, lawei ka jong phi shibit lei lei. Leh tad ïa ka vote jong phi, 10 lak, 20 lak jong phi. Lei lei. Te kynmaw ka shi vote ka jong nga bad ka jong phi ka rai ruh ïa ka lawei jong ki khun ki kti jong phi. Mo? Kano kata ka lynti kaba kwah ban die ki khun ki kti. Mo? Kano kata kiban die tad ki khun jong phi 5000, 10000 ne 1 lak. Ba da dei buat pan ban die ki khun ki kti. Don kiban die. Eh? Pan ban die pan ban ki khun. Kan pan. Ïa dei. Kynmaw ka shi vote ka jong nga ka jong phi kynmaw. Kam rai tang ïa ka lawei ka jong nga ka jong phi. Te ka rai khamtam ïa ka lawei jong ki khun ki kti, ki para, ki pyrsa, ki jong nga bad ki jong phi. Kata ka jingkitkhlieh ka don kum ka. Mo, kata ka jingkitkhlieh. Te ha kane ka por mynta, to ngin ïa pyrta eh daw ïa u Prah lai sien lai wat ne por mynta. Mo, lai sien lai wat da ka sur kaba jam ngin ïa rah bad kti kamon ka jong ngi shajrong kum ka dak jong ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. To kito kibym don, kibym lah ban wan, kiba shong shatei, lada ki dei ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party, nato jaka ba phi shong ruh phi lah ban rah ki kti, ngin ïa pyrta lang. Mo, kti kiba don shatei ruh phi lah ban rah ki kti, ngin ïa pyrta lang ne por mynta, lai sien lai wat. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah!